Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kathan Bankinteo Youth and Social Welfare Organization harengkat kejingat trelang bat ke Meghalaya AIDS Control Society Shillong menhenin kesengi ke khatsan terik ukelalingkot arajar arpusau kalayo man penhak perdana ia gelempung ia lekai football ia kabala tip kum ke 8th Invitation Football arajar arpulai arpusau hamadan ersai kok poi ngunrau ha kaba ke Chiyong Mut kalalong kalado hadin bakalala ban penlim no ya ka NYCA da arkol iway kumban syukdo bakani gede ka sin ka bapra ka baka seng tan ban kenteo Youth and Social Welfare Organization kalayo ban penlong ya katayo le kemen ki samla nadu ka jingle kai football ka gospel concert ki jing shot ba jingrwai kum shibenta ban ai jing kai ki kon samla bakin lat na ki kam sneo ki ba bonjan kum ka jingdi kian ke jingdi yo drug but ke jing shong kha pathar khnang bakin laj badro bakin la banyada yalade ne ke jing pang HIV kabla sedang ban kenrei hapo kani ka dong ka than ya kani ka lempung lawan man penha perda do ba taibor basan ubalalong kum kongsan bat ka kong da pisha pengrop sembot kongsan harengkat ke jing dan lang menteri snong uba deming lan thong ni uba John Yap Nyau presiden ka seng bat kiwei Tendai ngipet ya kani kabadon kam kani kawe ka yeng ya kabangin krek ya ki players te ya kataru kina ya syapran kum kaseng nginang pen urlong bat ha kabangin pet ya kani madan bakan nanglong kemadan ka kamba syusyu ngila banong bakan nanglong kemadan ka bangila ban compare bat ki pat ki madan ha ki pat ki district te kataru dai da ka jingkir shan jong pi ki pat ba leng ba ki YouTube channel ya ka ba ki press ki wan ban saki ya kani ka football match ka bamta ka government lani ka sorka juga Meghalaya kalak ban yo i lagi jong ki khamat ya ka jing trekam jong i kum ka seng kum no ngila ban pentelon ya ka kam na ka wai ka usnem shu usnem kani ka dai ka sin ka ba pra ya ka kum ka seng yo ban penlong ban penyat kam dai ka basuk yang kum ka seng ka jinglot ka babon labi ki khen ka jinglot nadu ka prize nadu ki referee nadu ka gospel concert kam dunai ke silak arpo ya ke jing penlot na kaliang jungi kemuseng henry ya katangim slowe ngele hikat bala ban penbit penbiang panginela kat bala ban ya be ka standard ya ka kum kiwe ki asusion kila ban le ngiruk ya be tandai ke jing duna ka babon habadang jungi kum keseng ni kimi lenti yai kershan bule ma ke jing duai bangi kum kino yelam ngila ban pentelun kamba kam janai shushu te krang bakapor kano Maka pidon ke idea kadai ka way ka bor ka khlain pha ban pentri kam ne ba kin thu ban pen kala ki bar khoj itip ki idea ki long ki khlain kum ka idea jong Bill Gates idea jong Steve Jobs ki long ki bangin penio ingi ki komputer bakin penio ingi ki smartphone te pidon ki idea ba pentri kenono ka kam la long kamri jingri ane ban seng ki karkhana barit ne wahe ban prikam ki idea ki jong pi wat kiri Afrika ru menta ki laki habon kiliang ha ki ting don kini ki karkhana bat haka kam tourism di ngila don rukum kini ki IC materials bangila ban ai pia ka shnong banginya yo ban chai shushu tangba hakani ka por na kwa hi ban ai na kaliang jongaru kumbe ong iba jon ba
usap priang na ka jingshong kure pathar hoit ka udai ka taru ka wei kalat kelenti tang ba light na kitaru kidan sa lat lenti mo ka wei ka de nei taba ya shong ya sa ba kibru kiba la don lupa ni knyang jing pang hapo men ka ba ar ka de ka ba kham kong san menta ka wei ru ka ba ni sultanat ba penlong kin ki sports na marba kini ki sports ki wan ki ai lat ki kena ban light na kini ki jing di kya na ka jing di drugs mentang ong kani ka jing di drugs kalong kum ubom ubala jan ben thei na marba kat nang kin rei kani ka jing di drugs ka kin rei ru ka kani uni kanyang jing pang HIV na marba na uni na ka jing di drugs ki bre ki kena ni ki bre ki rangba ru hadu ki temen ru ki be penan kam yu drugs ki use the kanya injection but now new kanya injection usa priang shushu yo uni kanyang jing pang takadaw baling nia kwa ban collaborate nia kwa ban dan kani kan sangi supu kani ka don shisha kataka like naga jing sultanat panyal akai ka sports ka desha kala gelenti ban pelai ki kena baki la atat kumbai la ong imentri ru ban pen I ya ka sap la jong mo ban ai khublei ning kong ya ka than ban kentiu youth and social welfare organization ngunrau kabana ka snem hilala ban organize ya ki bakum kini program markata lengba jongene step lengba jongene ono phai jongene sngi ngapdiang sngop haru ya ki riurong ba jonggesnong ki brayo bani don ringkat lembat ni hagni